kubor nakaslem jong unongsan hima. Halor ka khubor ka balami ha ka arpusan teri kurisaw arajar arpusaw ha ka kot khubor unongsan hima. Halor ka phang ka baong. Hato ka anch na yeng ka trikam tang yu khasi. Yang be an ka yeng barjala halom ding jiri. Ujor kinong song sa kemuda na usnem arajar arpulai. Nakalyong chairman jong kemuda uba wailat miki shela habaya kren mat kilat pathai khubor man takasngi ka khatwai terik unai wing arajar arpusaw ula pensyai pat ba ada ka baong baka an ka trekam ya baro bat kam don ka takajing ya pher ha ka dei bat kijat benreu ula pensyai ru balada ki pat ba ki kwa ban snaying lani ban kentiu yi ki ying jong ki shajrong ki dei ban shim bat yo jingbit shwan ka office trekam jong kemuda Banakaliang kemuda kan saai jingbit kat kum kikindon jong ke Meghalaya building bylaws. Halor ke jingkeno badan weu barjala ya bala tip kerteng kum Muhammad Sulaiman ubala sya ujor kinong snong jong kasnong lom ding jiri banakaliang ke office Maria yo ya ke jing ujor klem de penslem kemuda kala shimkhia banle kat kum kikindon jong ka an de babut din bat kam dei kum bala kinno baka office jong kemuda ka klem le AA la benrap uba wailan. Nakaliang ka office hadin ka jing la jurip kalalap shisha ya ka jing shna ya ka building ya ka bala tip kum ka G+2 ka ba klem da yo jingbit na kemuda banakaliang ka office kala ay da ka show cause notice how new breo Henry uklem wan mi siya ka office taray kam jong kemuda but day tat hado ka arpu pratrik urumpang arajar arpu saw kemuda kala pa biang da ka jing tho kabak kham khor sa uniw Muhammad Sulaiman badai haka santrik uluber arajar arpusaw uniw breu lawan mi harengkat ka sithi ubalakam ba uklem tmu manyale persya ya kikindon an jong ka building bylaws jong ka sarkar bad ulale ya kani de na ka jingbam tip shai ba ula kumpinjrong ya ki mala jong ka yi nakaliang jong nga kum chairman jong ka Meghalaya Urban Development Authority nga wan ban pensyai halor ka kubor ka balami ha ka arpusan terik jong benai shpeu arjar arpusaw ha unong san hima halor ka phang ka bong hato ka anch na yeng ka trekam tang ya ukhasi yeng be ain ka yeng barjala halom ding jri ujor kinong snong sya ka muda na do usnem arjar arpulai te mentang awan hangne nga kwa ban pensyai halor ka ni ka phang ka balami mo te ngihi na kaliang ka office ka nangkong hingi nga kwa ban pensyai ba ka anhi ka trekam ya baro mong tang yu khasi ujaintia ugaro lani kiwe ki jaj briu kiba ki jaj benriu kiba wan song snong sapo ka state ka jongi te ka anhi ka trekam ya baro te halor kini ki mo ki jing mi ha ka ne ka kot kubor te nakaliam jongi ni kwa ban pentip syakipai ba laradon kinu kiba kwa ban snayeng ne pen khayeng kidei ban shimshwa ya ka jingbit permission na ka office jong kemuda ban nakaliang kemuda kin sa ai ya ka jingbit permission kat kum ki kendon balabo ha ka Meghalaya building bylaws ha ka jo ko por kum pa pila yo snyo ha bat layo I to ka kot kubor bala mi baudon uwei ubar jalla uba kerteng Muhammad Sulaiman Tekaladon ka jing ujor banaka liang ka complain balabo na ka lumding jri na kinong snong jong ka lumding jri hoot ka jing shisha ka kin nong lumding jri kila bo ya ni ka complain tangba ni na kaliang ka office ni kwa ban pensyai mentakas ni ba nakaliang jong ni marsin tip marsin yo ya ka complain ni lale kat kum ka ai ngila bo den ngila lek ya ka site inspection bat nga kwa ban pensyai ba kamlong kat kum ka jing ong ka jong ki ba nakaliang ka office ni klem le ai bat hakane ka por nga kwa ru ban mo la don da ki documents ki ban sakhi ya ka de ka ba marsin yo ka complain ni yo ka complain ha ka arpu santarik jong benai Oktober jong usnem arjar arpulai nakaliang South Secretary jong ka Meghalaya Urban Development Authority Police Bazar Shillong ka complain against illegal building construction kabalawan
na I headman jong ka ayu te hak arpusan trik Oktober arjar arpulai te hadin nang ta Marcin yo ya katuka complain nakal yang ke office ka labo ya ka sign inspection haka live ho tarik ubenai Oktober jong snem arjar arpulai but hang tu ka haka site inspection ngila lap shisha bakala don shisha ka ne ka building ka G+2 ke building ka baklem yo permission na kemuda bantre but sekiwe ki observation ro ngila yo te ngila ayu ya ka show cause notice ngila up ya u tangba u claim wan mi te hadin nang tang ni ai be chisen don daka mut ngi pha biang sa chisin ya ka notice ngila pha biang ha ka arpu pratrik u February arjar arpu saw hang ne ngila ai no daka mut daka ne ka notice ka bakham khor shu hang ni bangila specify by katkum ka section 30B of Meghalaya Town and Country Planning Act ka ba ong ban dismantle the unauthorized construction within 15 days. Da hadin bangila apha ya kan depat nakaliang jong u haka santrik jong benai ma jong snem arjar apusa ulawan mi rengkat ke city shaka office bau I have to ula ong kumni but I have to honor to inform you that I did not intend to violate the building norm by constructing a building in my plot. Te ula ong ba em kani gede ke jing sing thu bakla bangam tip shai bha te nakaliang jonga ngakloi ban ya mon ban bot kat kum ki an ki kendon jong ka office ta hadin nang ta te mila ong yu ba uhab ban submit ya ka necessary documents but ya ka drawing ta hadin nang ta ula wan submit ya ki kot kisla but ka baphala ka long hangni ba ka wei ba nakaliang ka snong ki ong ba ki klem ai jing bit yu ban te ya ka ta ka yin ta hadin nang ta kat kum ka yu ni lap ni phila ban yu I ba ka don ka NOC nakaliang ka snong ba ai mo haba apply ya ka building permission ta ngiro mi bot na marka niro ka dai ka wei na ka jing don kam ta ka niro kala don ka mo ka city lani ka NOC ba ka nakaliang ka snong ro kala ai ta hadin mangila yu I ba kala don ka city na ka snong rangkat ki necessary document tingila process no ya kiniki ya kaneki kot kisla ki jong u na kuntaban apply ya ka building permission ta hadin nang ta ba ula apply ula submit ya ki drawing kumta terter ta hadin nang ta ngila lek biang ya ka inspection habang ngila ya ka inspection ha kan ngila lek ya ka inspection te ngilap ba u claim board kat kum kata ka building jong u ka claim long kat kum ki drawing ba submit ta hadin nang ta ka kan ru tarik jong u mach ngila pha biang ya ka city ba ya u ban pensange ya kanika jingtrai namar ba u claim board kat kum ka drawing ba submit bat ka kam ka balong hasai ta hangta ngila ai bedak city ba hap stop ya ka kam hadu ba na penbiang ya kiniki jingdon kam te nakaliang ko office nga kwa ban pensai hang ni bangi claim song ngi claim kum ba ong mo bangi claim board den bangi claim ka an ka claim kam ngi board kat kum ka an jong ka bylaws ta hang ni kalas hi bengi la ayu duk city bat ni la let's sisro ya kanika jaka documents ya kikot kisla na utu u try jaka tingila le ya kanika site inspection bat la don ro la ban yo I ba don ro hang ni ki photos ki dor ki bengi la shon ha to kapor bat hadin nang ta te nila pha ya ka city ban pha pensange ya une u try jaka bat ngila ong yu ba haban apply kat kum ka building bylaws haban ban submit ya ki dokumen ya ki kot kisla ba sakawe nga kwa ban pensai hang ni kat kum ka bala don ka to ka bala mi ha ka kot kubor ba ki ong ba udon uwe inspector na muda uba ong ba utu ubri don kam shu ban pan ya ka jimbit na kemuda na marba uladon lepa ya ka boarding electric bat ka ka kani nga kwa ban pensai hang ni ba kani ka long ka babakala kino hi ki ba lada ki don ya ka jingtan dan ka connection jong ka electric lani ka umro ki hab hi ban apply ya ka building permission te hoy ki don ki jing keno na kaliang jong pai ba ki ong bo don new inspector balik inspect ki kali na ubak balik klem pensenge ya ka kam te ong ba uni don kam su ban pan jing bit na kemuda na marba udon ya ka connection jong ko umbat ka light hang ni nga kwa ban pensai ka ni ka long bakala bat na kaliang ka office
ngila bo ya ke internal inquiry jong ka office ban lap ya ke jing shisha ba u ong shisha ne tang ba ladang ngilap ba u ong shisha tingin sim ka action kat kum na ka office na markan ne kalong ka jing yalam bakala ya upai ba bat hakaju ka por hadir nang ta te ngi na kaliam ka jongi une ubriu hadir ngila ay ka ni ka chithi ngila pha ya ka chithi ya sha u ha ka arpo artrik jong nomor arjar atulai regarding tu Muhammad Sulaiman Lomding Jiri Shillong unauthorized construction ta hangni ngila specify ngila pantib ya u ba udai ban pensenge season don ya ke jing tre jong under ka section 30A of the Meghalaya Town Country Planning Amendment Act 2004 ka krenchai ba uhap pensenge season don ya kene construction but uhaban wan mi sya ka office rengkat ki necessary documents bat kumju ro ya ka drawing nila bu da ki jing thang ba unum hinum dei chu ban continue ya ka construction hadu bakinda wan mi sya ka office ban penbiang ya kita kat kun ki jenon kam te kini ki bangakwa ban pensai ba mo nakaliang jongi kum ko office pangi klem le sinyang yeno namar ni hikum ko office ni the main concern hi ke jongi ka dei the safety and security jong kinong snaying mo habo ka state te kani ka dei nakaliang ko jonga ngakwa ban pensai ba nakaliang ko jongi kumba ong biang sa chisin baka anhi ka trekam ya baro ya ong yo khasi Jaintia Ugaru leni kiwe ki jendru ki bawan chong sunong ko ka state ke jong